To ha kane ka por pat ngin ïa bteng biang ïa kane ka jinghikai. Bad nga ngeit ka la long ka jingkyrkhu kaba khraw ïa phi haba nga kren shaphang ka jinglong Khristan kaba shisha, naduh ka part 1, ka part 2, bad mynta ka sngi ngin ïa ïaid sha ka part 3. Haba nga kren shaphang ka jinglong Khristan kaba shisha, nga pynshong nongrim tang ha kawei ka ktien, bad kata ka dei ka jingsngewthuh kaba janai ïa ka jingïeit ka jong U Blei. Namar ha ka jingïeit ka jong U Blei la pynshong nongrim ïa ka jinglong Khristan, lane ngan ong ïa ka jinglong mynsiem baroh kawei. Namar lada u briew um sngewthuh ïa kane ka jingïeit, ngan shu ong ïa phi kumne, lada phi don ha ïing, ka ïing ka sem ka dei kaba tlot lada ka jingïeit kam don. Lada phi don ha ka jaka trei, ka jaka ktah ka jong phi, lada phi khlem ïeit ïa kato kaba phi trei, kata ruh ka dei ka jingtrei kaba jynjar ïa phi. Lada phi don ha ka jingïaseng, lada phim don jingïeit hapoh kato ka jingïaseng, kato ka jingïaseng ruh ka dei tang ka rukom ka niam. Lada phi don ha ka jingïadei bad kano kano kaba phi leh ha ka jingim, lada kam don ka jingïeit, ngan ong biang ïa phi ïa kane ka ktien, lada weng noh ïa ka jingïeit na pdeng ka jingim jong ngi ha ki jaka kiba pher bapher kaba ngi don, nga lah ban ong kata ka dei tang kaei kaei kaba long tang ka kam kaba shipor, kabym don jingmut ei ei ruh em. Na kata ka daw ha ka jingïadei bad U Blei, lada ngim sngewthuh bha ïa ka jingïeit jong U Blei, lah ban ong kane ka jingshakri U Blei ka long tang kaei kaei kabym myntoi, ka long tang kaei kaei kaba long tang ka, mo, tang kata kaba shu nasla, kabym don dor ei ei ruh em. Namar lada ym don jingïeit, ym don jingim, kumba nga la dep ong. Na kata ka daw mynta ka sngi nga kwah ngan shu pyni ïa phi khyndiat shoi kaba ngin ïa ïaid shakhmat ban bteng ïa kane ka jinghikai, kaba nga bteng biang ïa kane ka jinglong Khristan kaba shisha, da kaba nga ong biang ïa phi, lada ngi sngewthuh bha ïa kane ka jingïeit, kan ïarap ïa ngi haduh kaba kut. Nga sngewphylla ïa u Ïoannis haba u thoh ha ka shithi ka jong u kaba nyngkong, ka lynnong kaba 4, ba u da kren shai tang ha kawei ka dkhot, u ong, ka dkhot ba 8: Uta u bym ïeit um ithuh ïa U Blei, naba U Blei u long ka jingïeit. Kaba long simple kata ka ktien, hynrei lada phi ngam jylliew, kaba mut kumne, ba lada ngim pat sngewthuh hi ïa ka jingïeit, te ngim pat tip ei ei ïa U Blei. Ym pat don ei ei ruh em kata ka jingsngewthuh ïa U Blei lada phi khlem sngewthuh ïa ka jingïeit. Naba u da ong kumne, naba U Blei u long ka jingïeit. Kaba mut, lada phi kwah ban pyrkhat ïa U Blei hi, phi hap ban sngewthuh beit ha ka nongrim jong ka jingïeit. Shisien peit ïa U Blei, phin ïohi beit ïa ka jingïeit jong U Blei. Shisien pyrkhat ïa U Blei hi, phin ïohi beit ïa ka jingïeit kaba khraw ka jong u. Nga la kren mynhynnin ka sngi na kane ka jingkren ka jong nga, nga ngeit phi la ïoh jingmyntoi ba ka jingïeit jong U Blei kaba nyngkong eh ka dei ka jingïeit kaba khraw. Ka jingïeit kaba ar ka jong U Blei ka dei ka jingïeit kaba U Blei u ïeit ïa ngi da ka jingïeit kaba bymjukut. Bad ka jingïeit kaba lai ka dei ka jingïeit kaba u kñia noh ïa lade bad ïa ka jingim ka jong u baroh kawei. Kata ka dei ka jingïeit ka jong U Blei ka bym lah ban ïaryngkat bad kano kano ka jingïeit ha ka jingim ka jong u briew. Phi lah phin ïeit katno katno, phim lah phin ïa plie noh ban ïa kñia noh lane ban ïa plie da la ka jong ka jingim na ka bynta kiwei pat. Bad nga kwah ngan ong ïa phi balei ka pyrthei ka jot katne. Lehse lada ngan shu pyni ïa phi khyndiat shuwa ba ngin ïa ïaid shakhmat. Ka Baibl ka la dep kren shai ïa kane. Lehse lada ngan pule ïa phi na ka Baibl, na ka shithi kaba ar ka jong u Timothi, ka lynnong kaba 3, nga lap ba wat lada u Paul um ong ïa lade ba u dei u nongïathuhlypa, hynrei ki jingthoh jong u ki long prophetic, lane ki dei ki jingthoh kiba u long nongïathuhlypa, u la ïohi lypa ïa ka pyrthei kaban sa wan. Bad ïa kane ka pateng bynriew ka jong ngi mynta, u la ïohi lypa da ki hajar snem. U la dep ong lypa ïa kane ka shithi kaba ar ka jong u Timothi, ka lynnong kaba 3. Lada phin pule u ong, to tip ïa kane ba ha ki sngi kiba khatduh kin wan ki por kiba shitom. Balei ki shitom? Namar ka Baibl ka ong kumne, namar ki briew kin long kiba ïeit tang ïa lade, kiba ïeit sbai. Phin da pule u ong ki bym ïeit ïa ki kynja ter ter, ki bym ïeit ïa kaba bha. Nangta de u ong ki bym ïeit ïa U Blei. Ha kata ka rukom ïeit hangne, baroh ne ka lynnong kaba 3 ka dei, mynta ngi ïakynduh ïa kane ka jingeh katne ha ka pyrthei. Katne ka jingeh ha ka jingïatreikam baroh, ka jingeh ha ka politics, ka jingeh ha ka shnong ka thaw, ka society, ka jingeh ha ka jingïaleit ïawan, ka jingeh ha ka ïing ka sem, ka jingeh baroh ka dei namar ngi poi ha kane ka jingïathuhlypa ka jong u Apostol Paul ba ong, ha ki sngi kiba khatduh kan wan ka por kaba shitom. Bad mynta ka da shitom shisha. Balei ki shitom? Namar ki briew nyngkong ki dei kiba ïeit tang ïa lade. Phi i, lada ngi ïeit tang ïa lade, ka la shitom lypa ka pyrthei. Bad phin ïohi mynta ki briew tang ïa lade ki pyrkhat. Kaei kaei ruh kaba ngi leh ngi pyrkhat beit tang ïa lade, tang ïa la ka jong ka ïing, tang ïa la ka jong ki khun, mat ïa ïap noh ki briew baroh khoit, mat ïa duh noh mano mano, tang ba biang ïa lade. Bad kata ka dei kaba ngi la ïohi kaba jynjar ha kine ki sngi, namar ki briew ki don ha kane ka jinglong. Ki ïeit tang ïa lade, ki ïeit tang ïa ka pisa. Phin lap ki briew mynta ki la ïeit palat ïa ka pisa, ïa knieh ïa ka jaka ka puta, ïa knieh ïa ka hok jong kiwei, ïa leh lut ka jait pa ka jait. Nga kwah ngan ong ïa phi, dei namar ba ngi ïeit sbai, ngi ïeit spah, bad nangta de ngim ïeit ïa kaba bha, ngim ïeit ïa ka ri ka jait bynriew, ngi khlem ïeit ha kata ka rukom ïa la ka jong ka ïing ka sem, ngi khlem da ïeit bha. Bad lada ngi khlem ïeit ïa U Blei, ngin ym ïeit ïa kiei kiei baroh. Bad dei na kata ka daw ngi im ha ka por kaba eh. Bad nga kwah ngan ong ïa phi, na kata ka daw ha kine ki sngi nga kren biang ïa kine ki jingkren. Ai ba ma nga ma phi ki briew kiba sngewthuh ïa U Blei, kiba long Khristan, ba ka jinglong Khristan kaba shisha ka dei ba haba ngi ïeit shisha ïa U Blei, bad ba ngi rung ïa lade ha kane ka jingïeit ka jong U Blei, kan ïarap ïa ngi ba ngin ym ïeit tang ïa lade, ba ngin ym ïeit spah, ba ngin ym ïeit burom, ba ngin ym ïeit pyrthei, ba ngin ym ïeit ïa ka, mo, ngin ym ïeit ïa kiei kiei kiba bym ïadei katkum ka mon ka jong U Blei. Bad kata kan ïarap ïa ka imlang sahlang, kata kan ïarap ïa ka jingim jong ki briew ha kane ka pyrthei. Phi i, dei na kata ka daw nga kren ïa kane ka jinglong Khristan kaba shisha ka dei ba phi sngewthuh halor kane ka jingïeit jong U Blei, phi lah phin long ka jingkyrkhu ïa kane ka pyrthei kaba dum katne, kane ka pyrthei kaba don lypa ha ka jaka kaba eh. Te mynta ka sngi ngan pyni ïa phi ïa kaba nyngkong. Halor jong kane ka jingkren ngin ïa sdang nyngkong da kane. Sngap bha. Nga la kren ïa ka jingïeit kaba khraw jong U Blei, kumba nga la dep ong, ka jingïeit kaba bymjukut, bad ka jingïeit kaba u kñia noh ïa lade. Bad nga kwah ngan pyni ïa phi na kawei ka dkhot na ka Baibl. Lehse shuwa ba ngin ïaid shakhmat ngan pyni ïa kane. Nga shait pyrkhat ïa kane, ban pyrkhat. Trai, kata ka jingïeit kaba khraw jong me, kata ka jingïeit bymjukut, kata ka jingïeit ka jong me, ka khraw haduh katno, haduh katno me ïeit ïa ngi? Haduh katno Trai me ïeit ïa ngi? Bad ynda nga pule ïa kane kawei ka lynnong na ka Baibl, nga lap ïa ka jubab kaba khraw palat. Sngap, haduh katno U Blei u ïeit ïa ngi. Lada phin peit na ka Baibl, ïa ka lynnong kaba 17 na ka Gospel ka jong u Ïoannis, ka dei ka jingduwai kaba jrong tam ka jong u Jisu, kaba u duwai na ka bynta jong ki synran, u duwai na ka bynta jong ngi ki ban sa kylla long ki synran ki jong U Trai. Bad ïa kane ka jingduwai nga ïohi ba U Blei u jubab. Bad ka dei ka jingduwai kaba jrong bha. U duwai sha U Blei na ka bynta kita kiba u la pynwan ba U Blei un bat skhem ïa ki. Nangta u duwai ïa ki synran ba kin ïalong shitylli, kumba ma u u long shitylli. U kwah ba ngi ruh ngin ïalong shitylli. Bad ynda u la dep ong ïa kane, nga ïohi ïa kane kawei, nga jubab ïa kane ka jingjubab. Haduh katno U Blei u ïeit ïa ngi, lehse kane kan ïarap ïa phi, ynda phi tip ïa kane ruh, kan kyrkhu shikatdei ka jingim jong phi. Sngap bha. Da phi pule na ka lynnong kaba 17 jong u Ïoannis, ka dkhot kaba 25 bad ka dkhot kaba 26, u ong kumne, u duwai, peit u duwai kumne, u ong kumne u Jisu, u duwai sha U Blei, u ong, Ko Kpa bahok, kata ka pyrthei kam shym la ithuh ïa me, hynrei nga nga la ithuh ïa me. Bad kine, ka mut ki synran, ki la tip ba la phah ma me ïa nga. Sngap, u ong kumno. Bad ha ki nga la pyntip ïa ka kyrteng ka jong me, bad ngan ïai pyntip ba kata ka jingïeit, nga kwah phin bat bha ïa ka ktien, ba kata ka jingïeit da kaba me la ïeit ïa nga kan long ha ki bad nga ruh ha ki. Haduh katno U Blei u ïeit ïa ngi, ngan ong ïa phi. Kumba U Blei u ïeit ïa u Jisu, kumta ruh u ïeit da kajuh ka jingïeit ïa ngi. Lada phi tip ïa kata, kan pynlong ïa phi ba phin sngewnguh ïa U Blei ha ka jingim ka jong phi, ba phin sngew shngaiñ ban ïaid bad U Trai, Ba phin sngewkmen ruh, ba lada phi mad ïa ka jingkthang, lada phi mad ïa ka jingshah kyntait, lada phi mad ïa ka jingshah marwei, lada phi ïohi ki briew ki khlem ïeit ïa phi, phin ym da don jingmong ïa kata. Lada phi la shem ïa kane ka jingïeit ka jong U Blei, ba lada phi tip ba U Blei u dei uba ïeit da ka jingïeit kaba khraw tam ïa ngi, u la ïeit ïa ngi da ka jingïeit kaba bymjukut, u la ïeit ïa ngi da ka jingïeit kaba u la aiti lut ïa la ka jong ka jingim baroh. Bad kane kawei kaba kham sngewtynnat mynta ka long ba U Blei u ïeit ïa ngi da kajuh ka jingïeit kaba u ïeit ïa U Jisu, u ïeit ïa nga bad ïa phi. Lada phi tip ïa kata, balei phin sheptieng? Balei phin khuslai ïa ka jingim? Balei phin pyrkhat ba phin nang wad pat ïa ka jingïeit? Don napdeng jong phi, phi khlem ïoh jingïeit na ki briew, phi khlem ïoh jingïeit na ki nongïalam, phi khlem ïoh jingïeit na ki paralok, phi khlem ïoh jingïeit na u lok na ka lok, phi khlem ïoh jingïeit na ki briew, ngan shu ong beit, phi khlem ïoh jingïeit na ka jaka trei. Hynrei lada phi la mad ïa kane ka jingïeit ka jong U Blei, pyrkhat bha ïa kane ka jingïeit, haduh katno ka khraw kane ka jingïeit, ba U Blei u la ïeit ïa ngi da kajuh ka jingïeit, te da kajuh ka jingïeit kaba u la ïeit ïa U Jisu. Kane ka dei kaba U Jisu u duwai. Kane ka dei ka jingduwai, wat klet, kane kam dei kaba u kren. Kane ka dei ka jingduwai, u ong, ko Kpa bahok, u ong, ko Blei jong nga, ko Kpa jong nga uba ha bneng. Kaba u duwai ne u ong, da kata, ba kata ka jingïeit da kaba me la ïeit ïa nga, da kajuh ka jingïeit kaba me la ïeit ïa nga, ba kata kajuh ka jingïeit kan ïoh long ha ki, bad ma nga ruh ngan ïeit ïa ki kumjuh kumba me la ïeit ïa nga. Phi dei na kata ka daw nga kwah ngan ong ïa phi, ha kane ka pyrthei kaba ngi im, to ngin pynpaw ba ngi tip ïa kane ka jingshisha, ba ngi sngewthuh ïa kane ka jingshisha, ba pleng dei tang ma ngi kiba la mad ïa ka jingïeit ka jong U Blei, bad ba ngi da tip ba kata ka jingïeit jong U Blei ka long haduh katne, bad ynda haba ngi ïaid ïa kane ka pyrthei, ngin dei ki briew kiban long beit ka jingkyrkhu sha ki briew baroh. Ngan ong biang ïa phi kane ka ktien, lada phim ngam jylliew ha kane ka jingïeit jong U Blei, phim sngewthuh ei ei ruh em. Bad nga ïohi ba u Apostol Paul u da kren shisha ïa kata. Nga la dep kren katno sien shuh ïa kane. Bad nga kwah phin sa pule hi ma phi na ka shithi kaba ar, ka lynnong kaba ar jong, ka lynnong kaba lai, map ïa nga, ka shithi sha ki Ephesus ka lynnong kaba lai. Sa pule hi ma phi na ka dkhot kaba 14 ter ter, ba u sa kren ïa kane, u ong, u briew uba ngam jylliew ha ka jingïeit jong U Blei u dei uba ïasngewthuh lem bad ki riewkhuid ïa ka jingjrong, ïa ka jingjylliew, ïa ka jinglynter, ïa ka pyngkiang jong ka jingïeit ka jong U Blei. Dei na kata ka daw nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por, balei nga kren ïa kane ka jinglong Khristan kaba shisha halor ka nongrim jong ka jingïeit. Ka daw ka dei ba nga kwah ngan pyni ïa phi ba lada phi tip ïa ka jingïeit kaba shisha, phin shu long la ka long ki Khristan kiba shisha ha kane ka pyrthei kaba dum katne. Kynmaw, kane ka dei ka jingduwai ka jong U Jisu, ba u ong, da kata kajuh ka jingïeit kaba me la ïeit ïa nga, ba kata kajuh ka jingïeit kan ïoh long ha ki, bad ma nga ruh ngan ïeit ïa ki da kata kajuh ka jingïeit ka jong me. Nga kwah ngan ong ïa phi, kane ka dei kaba U Blei u jubab ïa U Jisu Khrist. U jubab ïa ka jingduwai. Bad u la dep jubab ruh ïa kane, ba U Blei u ïeit ïa ngi da kajuh ka jingïeit kaba u ïeit ïa U Jisu Khrist. Na kata ka daw nga kwah ngan ong ïa phi, balei phim ïaid shakhmat ban pynpaw ïa ka jingïeit jong U Blei? Balei phi kwah ban wanrah ïa ka jingïapait ïapra? Balei phi kwah ïa ka ban kren sniew ïa kiwei? Balei phi kwah ban pynmong ïa kiba bun? Balei phi kwah ban long ka jingwit ïa kiwei? Balei phim ïaid ha kane ka jingïeit? Balei phim tip ba ka jingïeit ka pynkha ïa ka jingmap? Balei phim tip ba ka jingïeit ka pynkha ïa ka jingsngewsynei? Ngan sa kren ïa kita shadien jong ka jinghikai, hynrei nga pyni shuwa ïa phi mynta ka sngi ba ka dei ïa phi phin tip haduh katno U Blei u ïeit ïa ngi. Ynda phi la sngewthuh ïa kane, kan sa pynlong ïa phi ba phin sngewthuh shibun kiei kiei shadien ynda nga la kren. Tang ngin ïa peit ha kane ka por halor kawei pat ka nongrim. Nga la kren ïa phi ha kane ka nongrim haduh katno U Blei u ïeit ïa ngi, nga ngeit phi la shai. Tang ngin ïa peit ha kane ka voice kaba 189 kaba nga kren ha kane ka por. Ngan pyni ïa phi ïa kawei ka nongrim bad hangne lehse ngin ïa shong kham slem. Bad nga kwah ba phin da ïoh bha ïa kane. Ngan buh ïa kane ka point kaba ar jong nga hangne ka dei, U Blei um wad ei ei na ka jingim jong nga bad jong phi. Kaba U Blei u wad na ki Khristan ha kine ki sngi ka dei ba U Blei u wad ïa ka jingïeit na ka dohnud jong ki. U Blei u wad ïa ka jingïeit, ym dei tang ha ka Testament kaba thymmai. U Blei u wad ïa ka jingïeit naduh ka Testament kaba rim. Na kata ka daw lada phi sngewthuh ïa kane ka nongrim ba U Blei u wad, haba ong wad ka mut haduh mynta U Blei u wad ïa ki briew kiba don ka jingïeit. Te um wad ïa ki briew kiba nang, kiba stad, kiba lah, u wad ïa ki briew kiba don jingïeit. Namar ki briew kiba don jingïeit ki dei kiba lah ban shaniah. Bad dei na kata ka daw ngan pyni ïa phi na ka Baibl kumno U Blei u wad ïa ka jingïeit. Pule bad nga na ka kitab Deuteronomy, Ka lynnong kaba 6, lada phin pule na ka dkhot kaba 4, phi lap ïa kane ka jingthoh, ba kane ka jingthoh ka kren ïa kine ki ktien. Sngap, ngin ïa pule ïa kane ka jingthoh. Bun bah la rah biang ïa ka sha ka Testament kaba thymmai. Hynrei to ngin ïa peit bha ïa kane. U ong kumne. Ka lynnong kaba 6, ka dei ka hukum kaba khraw tam kaba U Jisu u kren, kaba u ong kumne, ka dkhot kaba 4. To sngew, A Trai, A Israel, to ngan pule biang. To sngew, A Israel, U Trai uba U Blei jong ngi u long uwei U Trai. To men ïeit ïa U Trai uba U Blei jong me da la ka dohnud baroh, bad da la ka mynsiem baroh, bad da ka bor jong me baroh. Phi, kane ka dei ka ktien kaba U Blei ha ka Testament kaba rim u kwah ïa ki khun Israel ba kin tip ïa ka jingkwah ka dohnud ka jong U Blei. U wad aïu U Blei na ki Israel? U wad na ki kaei kaba u leh? U la leh lut da kiei kiei baroh. U la pyni lut ïa ka jingïeit jong u. Hynrei ki khun Israel ki lyndet ïa U Blei barabor. Ki khlem treh ban sngewthuh ïa kane. Haduh mynta ka sngi ruh U Blei u leh kham bah ïa ka jingim jong phi. U Blei u la ktah ïa phi, U Blei u la kyrkhu ïa phi. Pdeng ki jaka kiba eh, U Blei u la leh shibun kiei kiei kiba khraw ïa ka jingim ka jong phi. Hynrei balei U Blei u ring ïa ngi da ki tyllai jong ka jingïeit? Ba ngin sngewthuh mo, ba ngin shai haduh katno U Blei u ïeit. Hynrei bun na pdeng jong ki briew kim sngewthuh. Bad nga kwah ngan ong ïa phi, haba nga pule ïa kane ka kitab Deuteronomi, ka lynnong kaba 6, dkhot ba 4 bad kaba 5, ba U Blei u da kren ïa kane ka ktien, u ong, ka dkhot kaba 5: To men ïeit ïa U Trai uba U Blei jong me da ka dohnud baroh, da ka mynsiem jong me, bad da ka bor jong me baroh. Kane ka kren shaphang ka jinglong jingim jong u briew kaba U Blei u la thaw ïa u briew. Da ka dohnud, da ka jingim bad da ka bor, kaba mut ka met, ka mynsiem bad ka jingim ka jong ngi. Ka mut da ka jingmut ruh ngin ïeit ïa U Blei, da ka dohnud ruh ngin ïeit ïa U Blei, da ka met jong ngi ruh, katba lah da ka bor jong ngi ruh ngin ïeit ïa U Blei. Phi, kata ka dei kaba U Blei u kwah ïa ngi haduh katta. Um kwah ei ei na ka jingim, um kwah pisa. Sngap, ngan ong ïa phi. Don ki briew ba ong U Blei u kwah pisa, U Blei u kwah pisa. Don ba kren tang sha ka pisa. Nga kwah ngan ong ïa phi, nai sngap ïa ki jinghikai kiba wad palat tang ïa ki pisa, nai sngap. Ha kine ki sngi nga kwah phin kyntait, kano kano kaba pan pisa na phi, kano kano kaba dawa pisa na phi, ka dei kaba bakla. Namar na ka Baibl nga khlem ïohi ba U Blei u dawa pisa. Kaba U Blei u dawa, u wad, ka dei ka jingïeit. U Blei u kwah tang ïa ka jingïeit. Ngan sa pyni ïa phi kumno phin leh, lada phi mad ïa kane ka jingïeit. Hynrei mynta ka sngi ngan pyni ïa phi halor kane ka nongrim ba U Blei u wad ïa ka jingïeit na ka dohnud jong u Khristan, na ka dohnud jong nga bad jong phi. Phi, lada phi ïeit ïa U Trai da ka bor jong phi baroh, da ka jingmut jong phi baroh, da ka dohnud jong phi baroh, khlem artatien phin ïohi U Blei un kyrkhu beit ïa phi. Check bha ïa kane. Balei phi ïakynduh jingeh? Peit bha, balei phi ïakynduh ïa katu ka problem? Balei phi duh noh ïa katu? Balei phi duh noh ïa katu? Peit bha. Namar U Blei u dei U Blei uba kwah jingïeit. Bad haba U Blei u kwah jingïeit na ka jingim jong nga bad jong phi, lada phi la ïeit ïa kaei kaei, phin duh ïa ka. Phi, nga ïohi na ka Baibl, nga shait kren ïa kane ka nuksa. Sngap, ngan pyni ïa phi. Nga kynmaw kane ka por bad ngan pyni ïa phi kane ka nuksa. Phi, ha ka Baibl, lada phin pule ha ka Testament kaba thymmai, U Blei u pynlong ïa ki bangeit. Mo, u ong ka balang. Kynmaw, ka balang ym dei iwei i balang. Hynrei haba ong ka balang ha ka Baibl, ka kren shaphang ki bangeit baroh kiba la ïoh mad ïa ka jingpynim, kiba U Jisu u la thied ïa ki da ka dor ka snam. Bad phi ïohi ha ka Baibl ka don kane ka nongrim kaba U Jisu haba u kren shaphang ka balang, u kren ïa ngi ki bangeit ha ka rukom jong ka nongleit kurim. U kren ha ka rukom jong ka nongleit kurim. Bad ynda u kren ïa ngi ha ka rukom ba ngi ngi long kum ka kynthei, kum ka nongleit kurim, bad u pynwan ïa lade kum u nongleit kurim. Balei u leit wanrah da kata ka nongrim? Namar u kwah ban wad ïa ka jingïeit na ka jingim jong ngi. Phi i, ym ju don ka jingïathoh shongkurim lada kam don ka jingïaieit. Bad ha kine ki sngi balei ki sa ïapait, balei ki sa ïapra, balei sa mih ka jingïakhlad, hadien ba la ïathoh, hadien ba la ïasmai, hadien ba la ïakular ha khmat jong ki briew hapoh ka ïing mane, dang ïapait, dang ïatar, dang ïaleh ka jait bad ka jait, ka daw ka dei ba ngi khlem don ka jingïeit. Bad nga kwah ngan ïathuh ïa phi, U Jisu u kwah ïa ngi kum ka nongleit kurim ba ngin ïeit. Ba lada ngim ïeit ïa U Blei da ka dohnud, da ka jingmut bad da ka bor baroh, u long jealous, ngan ïathuh ïa phi. U dei U Blei u bishni ïa kane. Lada phi da ïeit ïa kawei pat ha ka jingim ka jong phi, lada phi da ïeit, phi i, nga la ong ïa phi mynnin, mynha kine ki sngi ba nga kren, ba u Abraham u la ïeit palat kyrpad ïa u Isak bad U Blei u bishni. Namar u ïalong paralok bad u Abraham. Bad u kwah ba u Abraham un ïeit tang ïa U Blei. Namar u paralok phi, ynda haba phi ïalong paralok bad no bad no. Lehse phi don ka briew kaba phi la ïa ïeit. Bad ngan ïathuh ïa phi, ynda phi ïohi ba ka la ïeit noh ïano ïano, kata ka pynduh thiah ïa phi. Bad nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por, kata ka dei ka jinglong ka jong U Blei. U la pynlong ïa ngi ka nongleit kurim. Ba lada ngi ngi dei ka nongleit kurim ka jong U Trai, U Trai u la ïeit ïa ngi da ka jingïeit kaba bymjukut kumba nga la dep ong. Bad u kwah ïa kane ka nongleit kurim ruh ba kan ïeit ïa u da ka bor baroh, da ka jingmut baroh, bad da ka mynsiem baroh. Ïoh ngi leit ïeit ïa kawei pat, U Blei um sngewtynnat ïa kata. Na kata ka daw nga buh ïa kane ka point jong nga, ba U Blei um wad te ei ei na ka jingim jong nga bad jong phi, u wad ïa kane. Ba ngin ïeit ïa U Trai da ka dohnud jong ngi baroh, da ka jingmut, da ka bor jong ngi baroh. Balei? Namar lada ngi ïeit shisha ïa U Blei, ngin ym lyndet ïa U Blei. Ngin ym phet na U Blei, ngin ym phaidien na U Blei, ngin ym jngai na U Blei. Ngi lah ban kum bakla, ngi lah ban kum tlot, ngi lah ban kum ïeit ïano ïano, hynrei tang tang shipor haba ngi pyrkhat ïa ka jingïeit jong U Blei, bad haba ngi la ïeit, ngin wan phai sha U Blei bad ngin ïai snoh ha U Trai. Namar ba ngi ïeit. Phi, ïa kane ka lynnong, to ngin ïa pule ïa kane kaba u ong, men ïeit ïa U Trai da ka bor jong me, da ka bor, da ka dohnud, da ka mynsiem jong me baroh. La rah ïa kane bun sien ha ka Baibl. Bad to ngin ïa peit bha ïa kane ka lynnong ha kane ka por na u Markus ka lynnong kaba 12. Nga kwah ba phin da sngewthuh bha ïa kane, namar nga kren shaphang ba U Blei u wan ban wad ïa ka jingïeit na ki Khristan ha kine ki sngi. Sngap bha ïa kata ka ktien. Ngin ïa pule na ka Gospel ka jong u Markus ka lynnong kaba 12. Phin da pule na ka dkhot kaba 28, da sngap bha, ngan da pule. Haba la wan te ha u uwei na ki nongthoh, uba la ïohsngew ba ki ïasaid paralok hi, uba da sngewthuh ruh ba u ïathuh bha ïa ki, u la kylli ïa u, kano ka long ka hukum kaba kongsan na ki hukum baroh? Nga kwah phin da sngap bha mo ïa une, namar nga sngew komik ïa kane ka jingong jong u Jisu hangne. U ong kumne, une u riewsaid ynda u wan ha u Jisu, ka mut, u nongthoh, mo, ka Baibl hangne ka ong uwei na ki nongthoh. To, ynda u wan u kylli u Jisu, u ong, kano ka hukum kaba kongsan na ki baroh? Namar ha kane ka por ka dang dei ka ïa jong ka hukum. Ba phin dup tip haba u Jisu u wan sha kane ka pyrthei, u dang don ha ka ïa jong ka hukum. Te ka daw shu interpret kulmar ïa ka Baibl, katba phim pat sngewthuh ïa kata. Ka jingai ei ka wan haduh ba u Jisu un da la dep ïap, un da la mihpat, un da la kiew sha bneng, nangta ka sdang ka jingai ei. To, ngan pyni ïa phi. Sngap bha. Ynda haba une u nongthoh u kylli, u ong, kano ka hukum kaba kongsan? U Jisu u hap ban long careful bha, u hap ban da phikir bha, namar u dang im ha ka por jong ka hukum. U la ïathuh, u ong, kaba kongsan na ki hukum baroh long kane, sngew a Israel. Phi, u quote ïa katu ka lynnong kaba 6 jong u Deuteronomi kaba nga la pule phi dkhot ba 5. To u ong kumne, u ong, sngew a Israel, U Trai uba U Blei jong ngi u long uwei U Trai. Men ïeit ïa U Trai uba U Blei jong me da ka dohnud jong me baroh, da ka mynsiem jong me baroh, bad da ka jingmut jong me baroh, bad da ka bor jong me baroh. Kane keiñ ka hukum kaba kongsan. Kaba ar ruh ka long kane, nga sngew lyngngoh ba u bteng lang ïa kane, u ong, kaba ar ruh ka long kane, men ïeit ïa la u paramarjan kumba ïa lade. Ym don ka hukum kawei pat kaba kham khraw ïa kane. Nga kwah phin sngap bha. Ngan sa pyni shuh shuh ïa ki dkhot Baibl ha kane ka por. Hynrei peit ïa kane ka dkhot. Phi, une u nongthoh u wan ban test ïa u Jisu Khrist, ban peit hangno bakla. Ba u kylli, kano ka hukum kaba kongsan tam na ki hukum baroh? Lehse u lah ban ong ba, Jisu u lah ban ong ka hukum ka dei ka 10 hukum, mo, ban ong ba kata ka dei kaba halor tam lane kita ka hukum kata kata. Hynrei u Jisu u dei u Khun jong U Blei. U sngewthuh kumno ban jubab. Namar u kwah ban wanrah ïa kane ka jingïeit sha kane ka pyrthei. U ïohi ba da ka hukum ka khlem lah shuh. Na kata ka daw u ong ïa kine ki ktien. Namar ba u dang don ha ka ïa jong ka hukum, um long ban kren da kumwei pat. Hynrei u ong ïa kine ki ktien. Phi, dei na kata ka daw u Paul u im hadien jong ka hukum. Na kata ka daw u sngewthuh ban kren pyrshah ïa ka hukum. Katba u Jisu u dang im ha ka por jong ka hukum, u hap ban long phikir namar ba ki briew kin ym pdiang ïa u ha kane ka por, khamtam ki Jiw, namar ki bat bha ïa ka hukum. Hangta phin sngewthuh ba ka don ka jingshai ynda phi pule ïa ka Baibl. Bad phin da pule nangne, kane ka ktien ka jong U Blei ka ong, ynda haba u Jisu u jubab ïa kane. Nga sngewtynnat ba ynda u Jisu u jubab ïa kane, u ong kumne, u ong, ym don, phin da pule nangne, u ong, ym don kawei ruh, sngap bha, u ong kumne, ngan da pule bha ïa kane mo, u ong kumne, u ong, ym don ka hukum kawei pat kaba kham khraw ïa kine. Ban ïeit ïa U Blei, bad ban ïeit ïa u paramarjan. Kaba mut, u u pynshong nongrim ïa kiei kiei baroh kiba don ha ka hukum ka jong u Moses, don tang ha kine artylli. Bad kata ka dei ba ngin ïeit ïa U Blei bad ba ngin ïeit ïa ki para marjan. Kaba mut lada nga kren beit, lada u briew u rung lut sha ka jingïeit jong U Blei, u pyndep lut ïa ki hukum baroh. Phi, hangta nga kwah ngan ong ïa phi, ha ka jingïeit jong U Blei ka solve lut ïa ka problem baroh. Na kata ka daw ka jinglong Khristan kaba pura, ka jinglong Khristan kaba dap rynïeng ka jong u Khristan, ka dei ba u sngewthuh ïa ka jingïeit jong U Blei. Bad lada phi pule nangne, nga sngewkumne ïa kane ka jingthoh hangne, ba U Jisu hangne i kumba u kren long, mo, u kren, i ong noh da kiwei ki ktien, u kren siat ïa une u briew, mo, u kren siat. Oh, kata ka dei ka ktien. Peit, une u nongthoh u ong kumne: Kaba dei ko nonghikai, me la ong kaba shisha ba u long uwei bad ym don uwei pat hynrei tang ma u. U da batai ruh u ong, ban ïeit ïa u da ka dohnud baroh, bad da ka jingmut baroh, bad da ka mynsiem baroh, da ka bor baroh, ban ïeit ïa u para marjan kum ïalade ka long kaba kham kor ïa ka jingainguhthang bad ïa ka jingkñia baroh. U kham nang une, u kham i kumba u pyni ba u kham sngewthuh mo. Haduh mynta don ki briew kiba batai kylla wat ïa ngi ruh kiba hikai. Teng teng bad nga kwah ngan ong ïa phi, hangne ruh une u wan batai stad ïa U Jisu. Bad ynda u kren ïa kane u la sngewkhlaiñ, namar ba u lah ban ong ïa kane ka ktien. Bad ynda u la dep ong, phi tip U Jisu u jubab kumno ïa une, phi, ngan sa pynshai ïa phi. Ynda kumta U Jisu u la ïohi ïa u ba u la ïathuh stad, lane kiwei ki ktien u batai stad. Ngan ong beit kumta. Ynda U Jisu u la ïohi ïa u ba u batai stad, ngan shu batai beit, ngan shu ong beit da kata ka ktien. Ynda u ïohi ïa une u nongthoh ba u batai stad, u ong ha u, mem long jngai na ka hima U Blei. Te naduh kata ym ju don shuh ba nud ban kylli ïa u. Phi, u ong ïa une u nongthoh, mem long jngai na ka hima U Blei. Ka mut, me la jan poi hajan. Me bat ïa ki hukum me la jan poi hajan. Tangba me khlem pat don na ka hima jong U Blei. Mem long jngai. Nga sngewtynnat ba ïa U Jisu, u dei u Khun jong U Blei, u don ka jingstad, phi, u ong. Ynda u ïohi ba u batai stad, u ong, mem long jngai na ka hima ka jong U Blei. Balei u ong mem long jngai? Namar u briew uba batai stad, uba shu sngewthuh, da sngap bha mo ïa kata. U briew uba shu tip, uba shu sngewthuh, uba nang ban shu kren, bad uba sngewthuh ïa kane, u da kham batai une te. U da kham batai une, U Jisu lei u ong ba men ïeit ïa u para marjan kumba ïalade, tang kata la dep. Hynrei une u da add ïa kane ka ktien, u ong, ka long kham kor ïa ka jingainguhthang bad ïa ka jingkñia baroh. Kaba mut, une u briew u kham batai stad, u i kumba u kham sngewthuh mo u wat ïa U Jisu ruh. Na kata ka daw U Jisu ynda u ïohi ba u batai stad, u ong ïa u, mem long jngai na ka hima ka jong U Blei. Nga kwah phin ïoh bha ïa kita ki ktien. Balei u ong ïa une u nongthoh mem long jngai? Da bat bha. Ba ïa ka jingïeit jong U Blei, kaba nga kren ma nga mynta ka sngi, kaba ka kren kane ka Baibl, kaba nga la hikai ïa phi baroh ar lai tylli ki part. Ïa kane ka jingïeit jong U Blei, ym dei tang ba phin shu tip. Lada ka dei ba phi shu tip, phi ruh phim long jngai na ka hima ka jong U Blei. Hynrei phi khlem pat ïoh rung hapoh. Namar ïa ka jingïeit jong U Blei, ym dei tang ban shu tip. Ka dei haduh ba phin da experience, haduh ba phin da mad, haduh ba phin da shem ïa ka jingïeit jong U Blei. Uno uno u briew uba la da shem ïa ka jingïeit ka jong U Blei, ka jingim, uta u la don hapoh jong ka hima ka jong U Blei. Hynrei uba shu sngewthuh bad uba shu tip, um long jngai na ka hima ka jong U Blei. Kaba mut, u dang don kha, u la jan poi hajan, tangba u dang don shabar na ka hima ka jong U Blei. Na kata ka daw, nga kwah ba phin ïoh bha ïa kane ka ktien. Namar kane ka ktien kaba nga kren ka dei kaba donkam. Nga shait sngewtynnat ïa U Trai. Phi, u kren ïa kane, u da ong shai ïa kane. U Jisu u shu kren tang katne, hynrei une u briew u batai stad. Hynrei u ong, mem long jngai na ka hima ka jong U Blei. Phi, kaba mut ba haduh mynta don shibun bah kiba tip ïa ka jingïeit jong U Blei. Don shibun bah kiba kren ïa ka jingïeit jong U Blei. Don shibun bah kiba sngewthuh ban batai shaphang ka jingïeit jong U Blei. Hynrei bun bah pat ha kine ki sngi ngi tip ïa ka jingïeit, hynrei ngi khlem mad ïa kane ka jingïeit. Ngi dang ïeit ïa kiei kiei ha ka jingim, ngi khlem pat ïeit ïa U Blei. Namar ngi khlem pat mad. Nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por, ka jingïeit Blei ka dei kaba khraw palat. Ba lada phi mad ïa kane ka jingïeit, phi ïoh rung te hapoh jong ka hima ka jong U Blei. U ong mem long jngai na ka hima U Blei, kaba mut mem pat ïoh rung te shapoh tang naba me shu tip ïa kane. Hynrei lada me da mad ïa ka, lada me da shem ha ka jingim, lada me da pyntreikam ïa ka jingïeit jong U Blei, kata te me la ïoh rung hapoh. Bad nga kwah ngan ong ïa phi mynta ka sngi, shai bha ïa kane, nga kwah ïa phi kiba ïohsngew, wat lada phi leit shisien, nai ïeit palat ïa katu ka balang jong phi, katu ka niam jong phi, katu ki briew kiba don hangto, hooid dei ban ïeit, hynrei kata baroh kam pat pynlong ïa phi phin don hapoh jong ka hima U Blei. Nga kwah ba phin mad, ba phin shem, ba phin da mad ïa ka jingïeit ka jong U Blei ha ka jingim. Da phi mad ïa kane ka jingïeit jong U Blei, phin ïohi ka jingïeit jong U Blei kan pynkylla dur ïa ka jingim ka jong phi. Phi, nga ïohi ïa kane na ka gospel ka jong u Mathaios, ba U Jisu u kren ïa kajuh hi. Bad nga ïohi hangne pat ka dei, imat dei kajuh ne, nga tharai ka dei la ka jong. Namar hangne pat phi pule na ka lynnong kaba 22, ka dkhot kaba 34. Sngap, hangne pat ka Baibl ka ong, ki Pharisi ki la ïohsngew ba u la pynduh nia ïa ki Sadusi, ki la ïalum lang. Uwei ruh u saite uba na ki khnang ban tynjuh ïa u la kylli. Hangne pat dei da u plida, u kynja nongïasaid aiñ. U ong, ko nonghikai, ka hukum, kano ka hukum kaba kham khraw kaba na ka hukum? U Jisu te u la ïathuh, u ong, men ïeit ïa U Trai uba U Blei jong me da ka dohnud jong me baroh, da ka mynsiem jong me baroh, da ka jingmut jong me baroh. Kane keiñ ka long ka hukum kaba nyngkong bad kaba khraw. Kaba ar ka long kata, men ïeit ïa u paramajan jong me kumba ïa lade. Nga sngewtynnat hangne pat U Jisu u ong kumne, dkhot ba 40, u ong, ha kita baroh ar ki hukum la sdien ïa ka hukum baroh bad ïa ki nongïathuhlypa. Phi dei na kata ka daw phin lap mynta ki briew, ki don kiba rah biang ïa ki briew sha ka hukum, namar ba ki khlem sngewthuh ïa ka jingïeit kaba shisha ka jong U Blei. Da phi sngewthuh haduh katno ba U Blei u ïeit bad ba u ai ïa U Jisu, namar u tip ba ngim lah shuh da ka hukum. U wan ban ai ïa U Jisu, bad haba ngi mad ïa ka jingïeit ka jong U Blei, bad haba ngi ïeit ïa U Blei da ka dohnud, da ka jingmut bad da ka bor baroh, bad lada ngi ïeit ïa ki paramajan kumba ïa lade, nga kwah ngan ïathuh ïa phi, ka hukum kam don bor shuh, namar ynda haba ngi ïeit ngin ym pynkheiñ hukum. Nga kwah ngan ong ïa phi, ynda ngi ïeit ngin ym shu leh ïa ka tang da ka jingleh. Hynrei ynda phi la rung sha ka jingïeit ka jong U Blei, ka hukum kam lah shuh ïa phi, phi la don ha ka jaka kaba phin long ki Khristan kiba shisha ki jong U Blei. Bad nga sngewtynnat ïa kine ki ktien ba ong, ha kine ar ki hukum la sdien ïa ki hukum baroh bad ïa ki nongïathuhlypa. Ki sdien lut hangne. Mynshuwa te ki leh ma ki, hynrei mynta ki la shah sdien ha kine. Bad mynta ka sngi nga kwah ngan ong ïa phi, ynda phi shakri Blei, yn la ïaid bad kata kaba sdien, nga kwah phin ïaid bad kata kaba shisha. Ba ki hap ban sdien lut ha kane, kata ka dei ka jingïeit kaba shisha ka jong ngi ïa U Blei. To ngan pyni ïa phi kane, ba U Jisu, sngap, haba u wan sha kane ka pyrthei, u kren bun sien ïa kane ka ktien kaba don ha ka kitab Deuteronomi ka lynnong kaba 6 dkhot ba 5. Balei? Namar naduh ka Testament kaba rim haduh ka Testament kaba thymmai, U Blei u wad ïa ka jingïeit na nga bad na phi ki Khristan ki jong u. Lada ngi dei ki nongbud ki jong U Trai, lada ngi dei kiba ngeit ïa U Jisu Khrist, lada ngi ngeit ba ngin leit sha bneng, lada ka dei ngi ba ngin im ha kane ka pyrthei, U Blei u wad ïa ka jingïeit. Bad dei na kata ka daw nga shait kren bun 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 sien ïa kane. Nga ïohi na ka Baibl bad ngan kren biang namar ba ka rung ha kane ka jinghikai. Ngeit phin ym thait, ngan pyni biang ïa kane. Ba U Blei, phi, U Jisu u wan sha kane ka pyrthei. Hooid, u ïalap ki briew ki bud, 120 ngut ha kaba khatduh ki sah. Na pdeng jong ki, ki apostol jied 12 ngut. Hynrei phi ïohi ha kaba kut hi, phi lap dei tang kiba da ïeit shisha ïa U Trai, kiba neh bad U Trai. Bad phi ïohi ba U Blei, U Jisu u don ha kane ka pyrthei hashwa ba un kiew noh artat sha bneng. Nga shait sngewtynnat ïa kata barabor. Hashwa ba un kiew noh sha bneng, un ym pat kiew sha bneng lymda u pyndep ïa kane. Bad kata ka dei ban leit wad biang ïa ki synran kiba u la ïeit ïa ki da ka dohnud baroh. Ban leh aïu? Shuwa ba un kiew sha bneng, ban aiti, ban entrust ha ki ïa ka jingshakri Blei baroh kawei ha kane ka pyrthei kaba neh haduh mynta. U sahnud tang kane kawei, ba un ïeh ïa ki synran, un ym ïeh ïa ki ha ka jaka kaba ki shu long Khristan malu mala. Hynrei u wad ïa ka jingïeit na ki synran. Bad dei na kata ka daw da phi pule ka gospel ka jong u Ïoannis, ka lynnong kaba 21 na ka dkhot kaba 15. Wat leit ngiah ïa kane. Wat leit thait ïa kane, ïai pule ïa kane, puson ïa kane, pyrkhat ïa kane, duwai ïa kane, ai kane ka ktien kan sawa ka shkor jong phi. Lada phi dei ban long ki Khristan kiba shisha ki jong U Trai. Phi ïohi ïa kane ka lynnong kaba 21. U Jisu shuwa ba un kiew artat sha bneng, sa tang khyndiat sngi nangne un kiew sha bneng. U tip ba kaba sah khatduh eh ka kam jong u ka dei ban leit wad biang ïa ki synran kiba don hapdeng ka jingïaleh jong ka jingim. Ban hikai ïa ki khatduh eh ba ki dei ban tip ïa kane ka jingïeit ka jong U Blei. Bad ba ki dei ban tip ba U Blei u wad tang ïa ka jingïeit. Um peit ïa ka jingduna, um peit ïa ka jingbakla, um peit ïa ka jingbieit ne ïa ka jingstad jong ki. U peit ïa ka jingïeit kaba shisha kaba don ha ka dohnud jong ki. Na kata ka daw u leit wad ïa u Petros bad ïa ki synran. Bad hadien ba u la shong harud ka duriaw, ka Baibl ka ong, Gospel ka jong u Ïoannis lynnong ba 21, ka dkhot kaba 15, wat leit thait, ngan pyni biang ïa kane, u ong, kumta haba ki la ïa bam jastep, U Jisu u la ong ha u Simon Petros, ko Simon u khun jong u Juda, me kham ïeit ma me ïa nga ban ïa kine? U la ïathuh, u la ong, hooid ko Trai, me me tip ba nga ïeit ïa me. U la ïathuh, u ong, bsa ïa ki khun langbrot jong nga. U la ong pat ha u ha kaba arsien, ko Simon u khun u Jona, me ïeit ïa nga? U ïathuh, u ong, hooid ko Trai, me me tip ba nga ïeit ïa me. U ïathuh, u ong, to ap ïa ki langbrot jong nga. U la ong ha u kaba lai sien, ko Simon u khun jong u Jona, me ïeit ïa nga? U Petros u sngewsih naba u la kylli kaba lai sien, me ïeit ïa nga? U la ïathuh te, u la ong, ko Trai, me me tip lut ïa kiei kiei baroh, me tip ba nga ïeit ïa me. U Jisu u la ïathuh, u ong, bsa ïa ki langbrot jong nga. Phi i, ynda nga kren ïa kane, ka dei kaba ktah ïa ka dohnud jong nga. Balei? Naba nga shem ba wat lada nga pyrshang ban ïeit ïa U Blei, hynrei teng teng kiei kiei ki dang ïaleh ha kaba ngi khlem lah ban ïeit lut ïa U Blei. Phi tip, U Blei u wad ïa ka jingïeit na u Petros. Balei? Namar u dei ma u uban sa shimti ïa ka jingshakri Blei kaba khraw ha kane ka pyrthei. Dei ma u uban sa bsa ïa ki langbrot. Dei ma u ban ap ïa ki langbrot. Dei u Petros uban sa ïeng ban ïalap, 3000 ki briew kin kylla kaba mut. Dei u Petros uban sa pynkhiah ïa u badkoh ha khmat ka temple. Dei u Petros uban sa ïaid tang da ka syrngiew jong u, ki jingpang, ki ksuid, ki khrei, ki jingpang kin khiah lut. Dei u Petros uban sa ïohi ïa ka kambah haba u rung ha jel ba U Blei u pyllait. Dei u Petros uban sa ïeng. Bad shuwa ba u Petros un ïoh ïa kane ka bor, bad shuwa ba u Petros un ïaid ban shim ïa ka kyrdan kum u apostol rangbah, un ym long qualified, un ym long uba biang lane uba biang, uba bit ïa kane ka kam, lada U Jisu um ïoh ban wad ïa ka jingïeit na ka dohnud jong u. Na kata ka daw nga shait ong ïa ki briew, kaei ka kyrdan shakri Blei? Ka kyrdan shakri Blei ka dei ba phi ïeit ïa U Trai da ka dohnud jong phi baroh, da ka mynsiem, da ka jingmut jong phi baroh, da ka bor jong phi baroh. Kata ka dei ka kyrdan shakri Blei. Lada phim don jingïeit, phin ym ïohi ba phi don capacity. Sngap ai kata ka ktien ba nga kren ruh. Lada phim don jingïeit, phim don ka jinglah, mo, phim lah kit ïa kaei kaba U Blei un sa ai ka jingim jong phi. Phin pynspoil, phin pynwit, phin pynthut. Namar balei? Phim don jingïeit. Bad ha kine ki sngi ngi la pynbakla palat ïa ki briew. Ba ngi hikai ïa ka leadership, ba ngi pynlong ka leadership seminar, ba ngi hikai ïa ki katto katne ki idea lane ki tips jong ngi, ban hikai ïa ki briew kumno ba kin long nongïalap, ba ngi da hikai ïa ki kumno ngin ïaid shakhmat, ba ngin roi ïa ki jingshakri Blei jong ngi, ba ngi da hikai ïa ki briew ïa kita ki church growth, ïa kita ki principle kiba bun ba ngi da shim ruh na ka pyrthei, ngi da shim na kane ka jingstad pyrthei ruh, ba ngi sa pule ïa ki kot jong ka leadership. Kam dei kaba bakla. Ngam kren beiñ ba phin don ka administration kaba biang. Ngam kren beiñ ba phi don ki briew kiba don ka intellectual kaba khlaiñ. Ngam kren beiñ ba phi don kiei kiei. Hynrei peit bha, lada phi mut ban ïaid bad U Blei, U Blei u wad nyngkong, ym dei ïa kita kiei kiei. U wad, u shaniah ïa ka kam ka jong u dei tang ha ki briew kiba don ka jingïeit kaba shisha. Balei U Blei u khlem shaniah ha u Lukas? Balei u khlem khot ïa u Lukas namar u dei u doktor? Hynrei u wad ïa u Petros uba khlem da leit skul bha. Balei u shaniah ïa ka kam ka jong U Blei? Kat U Blei, phi tharai un bakla ban jied ïa ki briew? U khlem bakla. Namar U Jisu u tip ïa ka dohnud jong u briew. Bad haba u wan wad ïa u Petros u tip ba hapdeng jong ka jingtlot jong u, hynrei ka dohnud jong u Petros ka dei kaba ïapher na kiwei. Namar u Petros u dei uba don ka jingïeit jong U Blei. Bad ynda haba u wan u kren lai sien ïa kane u kylli, kaba mut u wad jingïeit na une u briew. Bad u lap ba u Petros u ïathuh hok ïa kaba dei. U ong, ko Trai, me tip lut ïa kiei kiei baroh, me tip ba nga ïeit ïa me. Bad u Jisu u sa ong ïa kine ki ktien, to bsa ïa ki langbrot jong nga. Haduh kine ki sngi ngan ong ïa phi, kane ka nongrim kan ym kynriah bad kan ym kynriah. Wat leit kwah ba ka jingshakri jong phi kan roi. Wat leit kwah ba ka jingim jong phi kan roi. Wat leit ong ba ngan jop mynsiem shibun da ki idea, da ki jinghikai ba phi nang ïa kine. Nga kwah ngan ong ïa phi, lada ka dei ba phin jop, dei U Trai ba wanrah ïa ki briew, dei U Blei ba pynroi ïa ki balang, ïa ki jingshakri Blei. Bad lada ka dei ïa ngi ba ngin roi, ka dei tang kawei, Blei un ai langbrot, dei ma u ba ai langbrot ha ki nongap langbrot kiba don ka dohnud kaba ïeit shisha ïa U Trai. Bad dei na kata ka daw nga kwah ngan ong ïa phi, lada phi ïeit shisha ïa U Blei da ka dohnud, da ka bor jong phi, nga kwah ngan ong ïa phi, dei ïa kata ba U Blei u wad na ka jingim jong phi. Te ka jinglong Khristan kaba shisha kam shong eh ba ngi dei kiba long kumno kumno, ngi don haei haei, ngi leh kumno, kam da shong eh kiei ki jingleh. U Blei um kwah ïa ki jingleh niam. U Blei um kwah ïa kiei kiei kiba shu long tang ka ritual. U kwah ba phin da mad, phin da mad ïa kane ka jingïeit ka jong U Blei. Bad lada phi la shem ïa kane ka jingïeit, bad phi sngewthuh janai ïa ka jingïeit ka jong U Blei, phi dei ki briew kiba la rangbah ha ka hima ka jong U Blei. Namar ha kane ka dkhot u ong, shisha shisha nga ong ïa me Petros, mynba me dang samla, me la ïaid kai kat shaba me mon. Hynrei ynda me la tymmen, me la rangbah, men kner noh ïa la ki kti ki jong me, bad men bah ïa ka sha kaba mem mon. Bad kin bah ïa me sha kaba mem mon. U la kren ïa kane ba u da saham na ka jingïap kaba kumno un pynwanburom ïa U Blei. Bad haba u la lah kren ïa kane u la ong, to bud ïa nga. Phi, kane ka dei ka ktien kaba jylliew bha na ka Baibl, ba u briew uba don ka jingïeit ïa U Blei, ngan ïathuh ïa phi, u dei u briew uba aiti lut, bad uba U Mynsiem jong U Blei u lah ban rah ïa u sha kaba u mon, bad kaba ka doh kam lah shuh ban leh ei ei ïa ka jingim ka jong u. Te dei na kata ka daw nga kren ïa kane na ka bynta jong phi mynta ka sngi, ba phin sngap bha ïa kane ka jinghikai. Ïai pynleit jingmut puson, namar kane kaba nga kren ïa phi ka dei ka nongrim kaba hajrong tam bad ka nongrim kaba skhem tam, ba U Blei u wad ïa ka jingïeit na ngi ki khun ki jong u. To ngan duwai noh ha kane ka por. Ko Trai, da ka dohnud baroh nga wan ha khmat jong me. Nga ainguh ïa me, A Blei, namar nga tip ba kane kaba nga kren ka dei ka jingshai kaba me ai ha nga. La slem kein Trai, nga sngewthuh ba me wad tang ïa ka jingïeit kaba shisha ka jong ngi ïa me, A Blei. Namar me la ïeit shisha ïa ngi, bad me kwah ba ma ngi ruh ngin ïeit shisha ïa me. Me kwah, ko Trai, ba haba ngi ïeit ïa me, ngin da ïeit da ka dohnud, da ka bor, bad da ka jinglah jong ngi baroh. Trai, ïarap ïa kine kiba ïohsngew mynta ka sngi, ba kin rung sha kane ka jingïeit, ba kin da mad ïa kane ka jingïeit, ba kin ym phai dien na me, ba kin ym jngai na me. Namar ba ki shem ïa ka jingïeit jong me, Trai Blei, ngin ïohi ïa ka kambah ka jong me ha ka jingim jong ki. Trai, nga duwai, A Blei, ai ba ngin ym long kum kito ki briew, Trai, kiba shu long ha suiñ. Hynrei Trai, ba ngin rung jylliew sha ka jingïeit jong me, bad kaba mih na ngi kan long beit u soh jong ka jingkyrkhu sha kiba bun ki briew. Trai, ngi ai lut sha me ka burom. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu ba na Nasareth ngi duwai. Amen bad amen. To U Blei un kyrkhu ïa phi. Phi la ïohsngew ïa kane ka jinghikai pyntreikam. Ngan ïai bteng ïa kane ka jinghikai katba U Blei u dang ïalam. Namar ba nga kren shaphang ka jingïeit jong U Blei ka dei kaba jrong. U Blei un kyrkhu ïa phi, ïai sngap bad kan long ka jingmyntoi ïa phi. Amen.